Kum ka jing sngokya ha ka bayday bat ka public interest litigation lani PIL kabala mudoy da ka singkong rempay temai SRT persya ya ka Khasi Hills Autonomous District Council halor ka jing sya pendu Sernot Scheduled Tribe ya ki ba ajat kpa bat ya ki kentay bamday ki Khasi ki ba jet ban shim ya ka jat jong tengah jengki ka senjuk kirang bakur ka beri uhin nyautrep ha ka nyautrep unailar ar hajar pesan kalau led banyak kendu yu Chief Executive Member ka KHADC uba Shembor Lang Renja. Ka jingla ya kendu jang ka senjuk kirang bakur ka day ban ay mensim ya ka KHADC bakam day bandu jingkermen halor ka tay ka jingsya ujor PIL hinray bakan ya kun ban penne ya ka riti dustur jang ki riulom Khasi ki baday ki bashim jat naka kami. Ya ka senjuk kirang bakur lalam kamadu Presiden uba Livingstone Kharpran unong aiktin uba rap yong lang bla bat kinungkit kam ka Central Body. Habakran cikilat pathai kubor unong aiktin ka senjuk kirang bakur ka beri uhin nyautrep uba RL bla ulaong ba ka District Council ka day ka kami ka bakdup bat ka bari ya ki riulom ki bashimjat naka kami bat ru ka bayada ya ka kendaw ka siap bat ka riti ka dustur jengi. Day halor kata ka nongrem ba ka senjuk ka wan ban ay jingkersyan ya ka. Kajingi kendo jungi nakaliang ka senjuk kirang bakur YCM Madon Buram British Council Tagas ni kalong halor ka nongrem jong ka PIL bala ay da ka SRT tingi kum ka senjuk kirang bakur marbangi hap marga dis council ka di ka kami yangi ka dis council ka di ka student namata ka siap ka kandaw ka jungi ka riti ka dustur ka jungi bat ngila matro hagis nam arjar khatsa yak ay kabadya haba honorable SRC ula pas katu order ban slide yak board ng kirang basno but hakatu ka poru kum kasenjuk kirang basno ngimla pandai henry lamba ka jing kersyan board ng British Council ngila la ban posisi Supreme Court but ngila iyo yak jing job kum juru hakan ni benta kum kasenjuk kirang bakur ni one siya dis council ban kersyan sispa ng sispa ika dis council marla smotu siya kirar baka PIL bala file ke SRT kalong bay persya ika dis council tingi bangi hap hapo ka syatri jong dis council ka kadika custodian ka jungi kanong da kanong ri ka riti ka dustur ka jungi kum ka jay ban Khasi ni one mentas ni ban pensngog hay CM jong dis council but ila sim khia ya ka but in sakot biang ini hadin ke jing ya syong perkhat sani bha jong ki kum ke isi jong dis council ba ka e ka sinjam bakin ya nang ni syakmat rengkat ke jing kersyan bor ke jongi nakaliang ka senjuk kirang bakur makatai piga niga SRT ka file ke tu PIL long baga challenge ke ST certificate menta mangingi diki maternal society mo di menta baajak keparu upan ST di ke rukam ke dustur jongihi kadai bangi sim jaj nah kami di yakata ngin pat bet yagerti ke dustur ke jongi knang bakanomi kanu kasang kama lasya lesisngi hakipatan kipanwat mar kum gajai penreu ngingim duna ya ka khat khandai la lanta di kini pat kinton katno di for larger public interest ngingi yang akan nongrem kabalapo borem baja kilong shwa kiman shwa habatin pej bahagi kishap kashap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya